Ban kam pensuk ya kalet kawan jong di ba ka any right kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka any right rider ha kani ka app hidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taksi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban le chadu Guwahati airport Bila ban book ning ba ka app om tang haslong hanrei habaro ki district na benda ka jingte bakhampania phone haune number 8416069241 namar ninyo kor ya kapor jongpi Kaseng FKJGP not Kasihil District Keladawai Kasoka Banweng Bat Penkendria Kam no Shisendan UPP Yada Fubelong Block Commission Ordinator Jongka Samagra Shiksha Abhiyan SSA Jongka Umling Block Riboy District Hakbayati Perkejingle Bahe Bat Krantomet Yakinong Tray Bat Kumchuru Ubajupanon Kambaklaya Laka Jongka Kardan Dakapapen Bi Yakino Hikai Bat Kiskul Laka Tikatan Bat Ban Pisa Bat Kularu Bat Penyo Yakiskim Baper Kumkipan Kana Bat Kikamra Kelas bat kiwi kum ta ka seng ha ka bakila juyo sngo ya ka jing ud jing nam jukinong tray ka te ka tanat office kila lej ban kendu yo te officer bat tawaru ban panma bat phasan hi dalade ya ka kot tholor ka jingsha kanno ba ujukran tomen bat le bahe ya kinong tray ki ba kham hapo yu hadu ba kila don ki ba yam bat ki ba omnu churu wat ban lej tray piang ha ka te office Bersi bahane ponpo at badai jong kamling blog sibun long ula pensusi ikin staff da kaba utritan yaki da bun daki bun ki habun kiliang but ladon ru hadu ba laingut ki staff ki badai kentai da ka jing kren jong u da ka jing tim jing mai jong u kala penlong ya i ba hadu ba isla suyam bai but yong ba hadu ba da lek saying ru da wan tray bang ru lating kelapan ban unit u BRC ba BMC betrehnya dan kadang-kadang nak yang jadi kasang ban yo ikan ka jingsha ila yawan nang ne ban kendu ya BRC ro bat kenju ngala kendu kin staff le long ting nadu meneng ila ya tai la ya thir ba pangka e ga ba ja syang ne bat hadin bagi la ya thir ngila ya tai sani ba ngilap bakane bar khoi kamdai ba maki kisu wan complaint sing henre kadai ka jingsha he omdai ba tang ta ki laingut ki staff ki bayam ki ba kila sha haras ha une u BRC re kila yulang dabar khat kistaw ki betreng ne kila long nang kaju kasur ba kila batai ba lele sha ba den kanai lai kendu do ini BRC kila kelib ni anu ban muuru ula pediang ya kata ka jingle tu da ka ba kila pa soi ro yo ya ka kaneka apologies letter ta ba hadin ngiyo ru ka jingtip ba une u BRC hang ne u terwaru Shaki School ka badai page hapo ka mling blog berkomju ru nadu muswa ko mling blog u penbit yaki da ka ba un ai ki scheme ki toilet additional room na po school but quick way teba ban ai ki ka scheme henrei ban habai pisa pat yo mun ban siu pisa kalau long ba kaskim kalaya lang ba jong uni hapsu pisa yu nang ne bat sayo kata ka skim haki school kibre hap school hap school ta hangi kesang sulongo ba kumno kata ka kaskim kibre jong school hap su pisa ha une u BRC khamta manta kan ka school kan ka education apa ka Meghalaya jungi kala hiar ba hakini snam bat nalor ba education kala da hiar lupa bat kane ka jingsim pisa kadang kalong penban kadang penhiar isu ya ka poli putih yang ne po ka Meghalaya jungi dalang ba ka jing don jong kine ki judge BRC mo kan sa penlong ka jingdu mensim ya ki school ban kantre kam bahar subu ada menta kan detang san 4000 ka ban sna toilet hapsiu no angne khatsan 4000 jagamut kan no hin dang treasure amta ka school kan no kan biang su ka school nalor ba labun hakine ki jaka subun ahne po riboy lai ki school ki ba ki bom biang sta la khamtam ki school woman he dang bun ki ban hab per bun bahab ban sna kad kum dang dai ban ai ban pen seluruh ki school ba kin sna bahai ki ba yo skim na kanika department henrei da ka ba sim kan ka pisa ka penlong penban ka ba long ka ba kelong banyon ban yaki
yaki skol bat penduk simru yaki Kalat kamai kumbah nyuspa tingkah hadu siajar tingkah sisngi yaki banyak baiknya skuti otorikshaw taksi kamai bat turis taksi. Pila ban download yaki ni ke app AnyRide Captain na Play Store bat sa pendap yaki jingdon kam kum kikot kisla kat kum ke jingdon kam lingba ka ni ke app. Pila ban register na keleng gejaka kabaha phapo ke jala Meghalaya. Na benta ke jingtip bakham bania phone hau new number 84160 69241.